Sai ni ka pol mentang adap da jing sungu you blay ka bang ayo pat banyak keren bat pi lingba ka ni ka kubor step aga ni ka sngi ka pementah. Bat ka subject ya ka bang akwa ban keren aga ni ka pol ka long la pulam lut ki jing tmu. La pulam lut ki jing tmu. Bala ka ni ka sngi akwa ban keren ni ka subject namar bang akwa ban aiman sim ya pi namar ka don be ka jing tmu ka ba pulam bat ka don ru ka jing tmu ka ba job. Bagi ni kesengi abang akran ni ke subjek la pulam lut ke jing temu bila aban ong ke jing temu ke jong no. Hari ni kesengi ke kwa aban itu ifi ke de jing temu ke jong soitan. Ki plan ki jing mut jing baro ki dai ki ba pulam lut pluk. Jadi entah abang apule ke ketien ke jong blay na do besdang ngai i ya ke ni ke wai bo soitan udan ya kita ki jing temu. Bagi jing temu ke jong kamdan ru haduk mentah ke ba job. Tangka wai ru kamdan kaba uda job nado kaba sedang ukwa ban long belai kaba bal ki thu ingi habang puli kani ka por naga kitab ke jong Isaya kani lenong kaba khat sao kani ke dekot kaba khat ar ka ongkum ni kumno melahap na beneng kulur syai kun jong ka step kumno la ot no eme shaka khindo ubelaju pendem lin ni jait pen riu te melong hala ka donut ngan kiu shabneng ngan kentiu ila ka khet haneng gi klor jong blay bat ngan shong halor ulum ka jinga seng ha ka bakut phang shatai ngan kiu shilindat kil ok ban ngan long kum uba jrong tam pen ban os pen hiari me shadu jok shidu try kaliu long ka jing tumu gi jong soitan ado ban kong ukwa ban long blay umut dor bai ba un salong ublay henrei kata ka jing tumu gi jong kum ta ka pulam no bat la bread no iu la penhiar iu shadu job shadu try jong ka liulong ong ke ketin ke jong blay tading ta kwa aban ong ipi ka ne ka sngi ke jing tmu jong soitanam kamdan kan no ka noru ke ai ka bu tmu ke ai ka ba u mudur ne ke ai ka ba u dan ya ka ta ka jing pen kre ya ka bangin yu i ba ka long ka ba job kamdan kan no ka jing pen kre ka jong soitan ne ta ka jing tmu ke jing u ya ka bang yu i ya ka jing job ni isga ba arde ke jing temu jong soitan o ila diu la ha baru kuaru ban penhap yau beriu tadeng ta udah lek ban pensoi ya ka im maga keper eden bat ho chipor i kumba ula job ya ka jing temu ula la sisa ban pengop ya ka im bat kalabam yu tau so na tau ding juga jing tip ya ka ba ba di ka besniu bat ka babel ki thu yang i sisa hangta ba ka im kal airu yelo jong tengah bat kum ta barok kila le pop yau blay i kum ba kata ka jing temu ke jong soitan kala jap hang ni bolala ban pen le pop yau khon ben riu i kum ba sisa kini gibril kin le lang no sya kata ka jing pen rem kin le lang no sya kata ka pung geding ya ka bala pen kre na ka tau soitan ban ka ta gi angel gi jemu i kum ba ula job si klip mat i kum ba ula job sisa Mereka babel gitu ingi bagata ka jingle ke jong soitan ho i kum ba ka job nrei tang sipor kane bat ka du no sendan bat ka kut no sendan bat udah rem no sendan bat kata kalong habau breu la le pop ublei shumla e ye breu ha ka pop kan mau gini ndu ka kper edan hi anda bu adam mula le pop udah ublei ubawan waat yau adam u adam mula le rain na marula le pop Henry blay u eat you kon mendri hodo kata wan wahat yau nong pop bo udah keli udah ong adam syai medan padu adam umla subandri na ka presence ke jong blay bat la ya thu yang iru hadin nang ta bo de blay ru bo wan wat you kon mendri u pha ilo jong kon jong Jesus Christ bat ya ka bo wan ban siu spa ban siu dep ya kata karam ka baken jaman sim ka bakraw na ka bakraw tam ka balong ka pop ken bagane ka pop ka de kata ken ka bapen rem yu briu ka pop ka bapen kut ya ka jing im ka jong briu ha ka pung ka ding henrei u blay shimla sha ba u benriu un le sha ka pung ka ding ula pa ilo jong kon jo Jesus Christ bada ka jing syayap ke jong ha ka ding pna ulalong kata ka jing kenya kum ta ulang brot jong ublay ke babel ka ong bo jisu de ulang brot jong ublay uba kitno ya ka pop jong ka perthai badeng ta da ka jing yap ke jong kum ta kon lang brot
Bat kata ka jing yap ke jo kasnam ke jo kada sat lut plon kada pen khut lut par ya ka pop ya ka sang baro ke jong khun ben re bu ta u bang ngai hau jisu u yo ya ka jing em ka bam jikot tadeng ta ka snam jisu ka sat khut ka pen khut ya ka pap ka sang jong u ben riu jong u ta u bang ngai hau jisu u ta u bang ngai u yo em ka jing em ka bam jikot maru blay ula tmu lu pa yu briu na do usdang bon im bam jukut bat u ula thau yu briu hakadur ka jing seriem ka jong uhi bau dan ka jing tmu bau briu im bam jukut re namar ka pop u briu yap henry namar u khon jong u jiskres u ai biang ye ka ne ka jing im bau briu un yo ban im bam jukut oi ka jing tmu ka jong soitan ka long bau briu un yap ha ka pop mar ka bainong jong ka pop ong ka tin jong blay ka long ka jing yap henry kata ka jing tmu jong soitan ka pulam no plok bat kumta ula syarem baru beri ula yo ma ka ba unget how Jesus Christ bat sagajing temu ke jong soitan kalong kumta habau yo i yo Jesus ka ding pna ula kemen hado kata-kata namar bau Jesus ula yap ba kata ka jing kemen ke jong u kalong lais ngi lai miet henry hadien jo kata ka lais ngi lai miet ba kata ka jing kemen ke jong soitan ka ba lais ngi lai miet lapen kelai kata sya ka jing smusi namar bau jisu hadin lai singi lai mit umi pat na jingta bau da mi pat haka bor bat haka buram bau soitan udoi i kata ba kata ka jingkemen ju lai singi lai mit kata kalalang sunan ka jing thang ka bam jikut namar klam mudur bau jisu un sami pat lain ta u jisu ula pen pulam ya ka plan ka jong u soitan umdan ka no ka jing tumu ka jong ka ba uda job nane bakada long sya ka babet ka babiang nane udai i kata ka jing sai so ndan jing sai so ai ram maka plan ju na do basdang ka dai bet ka ba la pulam bet tadeng ta ulo dan ka jing tumu ngi pele bible dan sipuan ba ki jing tumu ko jong soitan ngin pe ka jing em ko jong joseph na joseph ma ublai i lo pai ka jing tumu ko jong blai ka plan ka jong blai bon sa pelong yu joseph uba crown mo ha kata ka ri Egypt itu ida ka plan ki men ki jung ki shon ki shrai bu soitan u tmui ban penyap no ya u Joseph nrei kata ka jing tmu ka jong u soitan kala pulam no pluk na marba ho ni i ba u dan ni ka jing tmu ban pen le ran Joseph na do ka ban kong ban penyap re klem yap upoi ban sipo Egypt upoi he ka yeng ke jong Potiphar ulong nong trei hang ta oi ulat tmuru ban pen sneu ya ka jingim ka jong u Joseph na ba ka ni ka tengah ka jong Potiphar kali bahaya u ba kom ta kal kwa ban thia i song lok bar u Joseph kun tat ya kata pur soitan u tmu o na mar ba u kun tat ba kum ta un sa poi sha jail ba kum ta un sa yap a jail rei pen ban na jail u blei u sei ya u Joseph baru pulang sunan u prime minister jong kari Egypt. Oh, kadai kata ke jing tmu jo soitan ka pulam ia ketin ke jong blei ba ulan ke jing tmu mau la pendan kamru ya u balam ban letim ya ki Israel ketin jong blei ki thu ingi na Nehemiah ken long bakhat la ki khot ke ba ar ki thu ingi kumni marga ong ta ka ong ba namar kim shim la letan ya ki kun Israel ba rukpu bat ka rei ki la wernong ya u balam banyale yaki bantim yaki hinrei ublei jongi ulapen kala ya ka jingtim sha ka jingkerku tadenta usoitan udan ni jing temu bantim ki Israel pen ban ublei pen kala ya ka klit ke jong tau nong tim haga jaka bun tim ukurku pen ban tadenta ngi isi bun ki jing temu ki jong soitan ki polom lut baro ko mangong na do basdang kamdan ka weiru ka jing temu ke jong u ya ka ba ula ban job kamdan kano ka jing job ka bau soitan u job tadi tangi is ka jing ja udah tmuru ma ban pen sniu no ka jing ka jong job ro ule chu blai om u job u shakri me ka ne u i me ka ne ka da kolong mar melak ku palat ya u job to shim no ne ni ki baro dan shim no ni ki baro u job mun solong persya ya me mun sa isi ya me mun sa phaidin na me bergum tau soitan la yo e da ka bor ban penjot ya ka jing im ka jong ujo si shaw la shim no ka spa ka po la shim jidan jing em baro bergum jo la shim ro de ka jing im jong ki kun ki jong ujo bat yo ujo bro la pen pang la pen sitom yu da kita jaw henry ujo
ke jinget ke ju ke klem telat no ujub udah scam kata ke jinget ba udah kerku you blay klem dom you blay klem bitar you blay ndre ula aingu you blay ba ula kerku you ke teng ke jong blay aduh ba syaitan ula syarem namar ba ujub ulong kongpong ya kata ke jing temu ke jong syaitan bangi i ba blay udah kerku you ujub hadu arsya job sau ar ber khot bispo ke tu yangi bau blay ula kerku you ujub arsya kababel ka omni baru try ula pen pai no ya ke jinglong mrau ujub on daula duain ya laki lok baru try ula ayu ujub arsya ya ki bula don mensyua arsya na kata ka bula don mensyua hoy ujub ula duain tang di perlok ke jong oru kidan ni perlok ki ba mo ki ba keno ujub mat melale am tam de kita ka dau ba kan ke jing pang kan ke jing sitom kan ke jing kordet barok ki wan ujub duain tang di perlok ke jong o baru blay ula kerku ya ujub hado arsya piu syaitan am haduk ini kisni am kwa ban pun pulam ya ke jing em jong nore le si pilar ban long kita na ha ni ka por da ka bau kwa ba ban pun pulam ya ka plan ke jong ble ke jing em ke jong fi wong be wan nget ni jisu jisu de tang briu de tang de ero de tang briu ba kum nga kum fi wan nget u wan bot u ke ni jing tu khana ni e ber khoi ke de khana pur scams da fi ukwa ban ong ini ki barok ukwa ban pen pulam ke jim ke jong fi ukwa ban pen pulam ke jim jono na do men swang ong fi ukwa ban pen pulam ke jim ju ki breu ka daw ko long bayala de ula de long lupa bala pulam tadi ta ukwa pen pulam sai ki weda ukwa ban pendu ya ga e ka ba ubleu la thmu ke jim jong kita ki breu yo de ke jim ke jong fi tadi ta ka ni ka sngi ukwa ban I mean see mi fi wat nom nget ya ka jing temu jong uni uba la pulam lupa wat nom nget ya ka tin ke ju wat nom nget ya ka jing pasiau ke ju dan ni ka ta ke jing kran ke ju ban ong wat nom bot yu jisu tetapi ko ngo ya ka tin jong ni uba pulam ka jing be jong fi ru kan pulam tadi ta kwa ban ong fi da ka download ka basmukia da ka download ka basuit wat nung ko ngo ya kata kesur ka bakren fi ka boong wat pediang ya jisu wat nget ya jisu lara fi ko ngo i daga ktien fi ko ngo ya ta ubala pulam nadu basdang bad un sa pulam ru yala di ha ka pung kading tadeng ta ka badu ka ong ngi la ngi puli jing bin pau ka nong ka bar po ka khot bispo ka babal ka ong komne to na kwa on puli kin dia top i tai de khot arpo si po ko ongom ni ti yo to syaitan ubala syukur yaki pi u syaitan ude u syukur yaki breu bandong nai nget chumani no kan yam ga biang uong kalong be kum no pi mlele fin biang be ka babul ka ong ni bo syaitan ude bu syukur pi la se bandong nai pediang yu jisu ti yo to syaitan ubala syukur ki la bret ken ye u sha ka pung kading badu kendak ba ka ba ki don ru utau merak klau bat utau nong itu rupa balam ler badan pen kordet yaki men sngi bat men mit shaki bom jikut ktin ju bleg ler ong kata ga de future jong syaitan kata ga de ka ban sawan jong syaitan bagaman sawan ge jong u ka de ha ka pung geding bal sa pen kordet ye umid la bat sngi hang ta shaki bom jikut u syaitan u balong unong syukur ula syukur ya ka im baru kuat bersyukur ya piru akan ni kapor ka bementa haga jaga fin nget ya ketien ke jong triban ko ngo ya ketien ke jong baru pun pai fin nang ta syaga ba fin ko ngo ya ketien ke jong ko abang fin naile e kata dom ta ka sngi kenyo ya kata ka jing pen ko ngo ko jong pi ya ketien jong ni syaitan u bala pulam ko ngo ketien ke jong blai e tong blai ke ba tmu ke ba blai ula pen kre kata ke jing pen kre jong kata ke jing tmu jong u kam ju pulam but ni pulai kindiat kita ke dekat akan ke por kiran sipun baki dekat tang bang pa ba ni pulai ke dekat akan ke por kom ngate pamela ban le eki barok bat omla ban khang ye kano ke jing thumu jong me kano no ke jing thumu jong blai am nom la ban khang blai ula don be jing thumu ban pen em yi bre barok baru blai batang ne ke we am ukwa baki bre kin ngai hidalade ukwa paparo kin yo ke jing pen em leng ba ukun jong Jesus Christ ban pediang ni u ban sin la pediang ni Jesus yo jing penem tamba ublai unam pen bor pat ya pi banong le nget da ka bor unom le ekata ka sompat
hagaman ga jong phi ublay ai ngi ka man lat lut ya ka ba ngi ngin jiet la ngi la jiet ya ka sur ga jong ublay ti la lat na ga jing pen pulam la fi kentat te fi la pulam na mar fi snap ya ka ktien jong uta ubala pulam tadi ta ga ni ka por ka bamenta ko abanong fi kentat no ya ka sur ka jong syaitan kentat no ni ka sur jong uta unong pen pulam bakwa pen pulam ru ya ka jing em ga jong fi shabam jikot mau un sa thang mau un sa babe mau un sa jinjar shabam jikot mangakwa ban ong fi ni ka sngi la fi ko ngo ya ka sur ga jong pin long thik ko mau pada yang tak tin ke jong blai kong sai shit kot na kwa ban puli ke ni ka pon na ka proverb arfway ke de kot ka ba lai po omdan lemni ke jing start lemni ke jing shempang lemni ke jing perkat pa ya le yau trai omdan lemni ke jing start kano no ke jing start kana mla ban pensange ke jing temu ke jong blai kanam dan kano no ke jing shempang ka bala am pensange ke jing temu ke jong blai but lani kata ke jing perkat lani kano no ke bor jong kani ka pertai kano mla ban pensange ya ke jing temu ke jong blai ke ai ke bu temu ya ke ai ke bau la pen kre kata kon urlong bet kan jabet tading ta kwa ban ong fi buat yau try ubal de lupa unong job fin job ro ke jing im jong fi ngak ba ban dwai hakan ni ke por ka ba menta balai fin pediang no yau try ni ke por menta balai ba fin shu ong we try mo mana ke jing im ke jonga ngan tat no ini ke sur ke jong syaitan uba ong inga ban kentat yu jisu nga kentat yu syaitan aduk mata kesngi ban pediang yu jisu teng nya dwai hagani ke por ke pementa try nga aingu ya me hagani ke por ke pementa go try begini ki kon jome ki kentat yu ne uba lapulam lupa baki jiet ya me jisu hagani sngi ubalong unong job try nga aingu begini ki kon jome ki la pendret ki la shashkor ni ke ktien pada do mata kesngi ke jing im ke jong ki ko try kalong ke jing im ke bakaman ke jing im ke badan jingkerman ke jing im ke badan jing im bom jikot pada do mata kesngi da ke bakerku men kerku try ni kon jeme ba menang penroi da ke penroi ke jinget ke jong ki bagi nang ya na ke jinget chike jinget bana ke jing job chike jing job bagi nang long ru try kita ki breu ki besai so ha ke jing im ke jong ki ba man la ke sngi adwai nga kerku ye pi kong ngada sungu ba pi pediang yu jisu ke ni ke sngi ba filap pediang yu try ba ngada sungu ro ni ka sngi pi ngada su ie chi chai pi ni ka sngi namar fila kentat ye ka sur ke jong une ubala pulam bo ne bo kwa pen pulam ke jim jo fila kentat ni ka sngi ba fila diang ye ka ktien ke jong try u jisu ubalong unong jo adwai nga ku pi no na ka sngi hallelujah sim ba ko jong ble unang ai bor fi unang ai fi un sim ke jing start un sim ke jing champang vina la ban itu ye try vina la ban ngam jiliu ha ke jing ie ke jong try ba ka ktien ke jong ha ka ktien jisu adwai nga ku no ai fi amen ba amen try nang ku fi ngin sekendo pat la shai ka singi ka wai pat ka kubar step da fidang don kam chi jo i jing pen shai ka jing kai na ktin jong blai pila wan shagane ka office jong ka portnet hang ni opa nong tumai nong kriam ngidang ni do singi ba ar sa jan ngai pastor mente ngadon tang singi ba ar bag si jan ria pedeng jong ni kita yo kidon ni ki wai shakri jong try ya ka ban ni dwai ban ni slap pi ban shakri ya fi lem bag ktin ke jong blai blai gar ko fi ngin sekendo pat la shai ka singi hagawai pat ke episode baga kwa ban pet kan mai viru idang peni ya ka film karam menta ka singi idang sedang ban peni ya ka film karam hapo state central library so tam auditorium pila ban man pet ya ka film ngin peni ro ka por khatwei beji ha ka por ar beji pasan beji bat ha ka por nyosh po jan miet shibet mengin sedang ro shibet pakan kut la singi sajan tadi tang ngeng men in EV hapo so tam auditorium blame ku EV blame ta from jiwa amen amen Kajing im joli kasuk ka kemen bah dap tang ki jing song ha sudah dan wa yin dan wa susu yin tang mama bawa asu ya kata bila pernah tertiani lah hindi kecing iki jong pi kanam kerla berkonom dan ke iki ru kabala penyaklan ya pi na kecing iki jong Roy try pangadap da gaman sim ke jingkmen gaman sim jisungo yu blay
Bada ka mensim gi su yu piru iwe baro banga aingu yu blay ba fila julong kinong kershan jog ni ke jiskri na do basdang hado mentah. Basa sin pat akan ni kapor tang kerpat ifi. Apin sngo ba banwan hapo sosotam auditorium banwan pej pat yang ni ke film yang bangi lapen kret. Ke gospel film ke bangi ai kerteng karam. Tadeng tawan man is not ketilang wan man kershan yang ni ke jiskri. In peni yang ni film do pra kendai spokat witrik jong ni benai Julai arajar arpo rio. Dan sautli ki show ba kata kadai ndok khatway kadan ka ba arbaje kadan ka ba sanbaje kadan ka ba nyauspua janmien ta ka shong kum ka jinglat ke jongpi ndok pratrik hado khatway trek pra kanda sipo khatway pila ban book lupa ki tiket ki jongfi ne pila ban thiet lupa ki tiket ki jongfi pila ban yo ki tiket ning kong na portunat hi nang ni na open nong thmai nong kriam ka ba ar ka long pila ban yo na ka Hearts driving school ang tina po jayao mau benda pila benyo ru ka tiket na po kel zone nang ni na po madan yings million but kum juru na NK Enterprise madan yings million but sakaway de pila banyo ika tiket na po na Incheck Beauty Salon Maulai Putmuri Lumlin Road nget filai i kini jing tha ngani ka pot but pila ban thiet lupai ki tiket ki jong fi bạn ngay tran ke khu ye phi khat snow bai phi ngi khot phi se sien ma fin wan mani siman alang ha ni ka film pen tip lang iki parlok parajor jong phi ni pila an pen thiet tiket ru iki parlok ki jong phi la se kem tre ban wan ji je seng la se wan page film te yo baki wan bat ngay akan ni ka film utran kita open kendo bang ngay utran thau thmai ya ka ji im ge jong ki vila ban khot iki parlok ke jong phi invite iki parlok ke jong phi thiet tiket ru na ka ban jong ki bagi nyawan lang man pej man saki lang ya ketika film boleh nak kerkui pi ngek ngin sai keno ipi aga pra kendai spokat witerik jong ni na Julai arajar an ponriu nam ta ka buram jong amen ko bless you